khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Pynbha Association Group ne PAG ka la pynkut noh ïa ka 7-a-side football tournament. Ka jingïalehkai ka la long kaba itynnad bha hapdeng ka Galaxy United pyrshah ïa ka Hotshot Sports Club hynne ka sngi. Ha kane ka jingïalehkai la ïadon lang ruh u Bah Donbok Kharlyngdoh kum u kongsan, u Bah W F Sun Rangbah Shnong ka Mawngap Mawkharshiing, lem bad ki dkhot executive jong ka shnong. La ïoh ruh ïa ka jingkren lamphrang da u President ka PAG, u Bah Pynbhamiki Rymbai, na u Bah Donbok Kharlyngdoh, Bah W F Sun bad Bah Tyngshaiñ Rapthap. Ha kane ka jingïalehkai la ïoh ruh ban ai sngewbha ïa kiba duna dkhot met bad kumjuh ruh ka jingpynkup burom ïa ki dkhot hapoh ka seng PAG. U Bah Donbok u la ong ba kum kine ki jait jingïalehkai ki lah ban weng ïa shibun bah ki jingsniew ha ka imlang ka sahlang. Bad u la ong ba kum ka seng kmie HYC kin ai ruh ïa ka jingïatreilang bad ka kynhun PAG nangne shakhmat. Haba phai sha u Rangbah Shnong, u la kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban don ka mynsiem bishni na ka bynta ka bha, hynrei ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew da ka jingbha. U la bynrap ba kum ka seng ka la trei shitom bha na ka bynta ka hima baroh kawei. Kumta u kyrpad ïa baroh lang ban long kiba ïatylli na ka por sha ka por. Haba phai pat sha ka jingïalehkai, ka Galaxy ka la thep shuwa shi gol lyngba u Frankie Syiem bad khatduh shuwa ban pynwai noh ka Hotshot Sports Club ka la pynphai kylla lyngba u Rijit Sun. Bad haduh ban da poi sha ka penalty shootout kaba ka Galaxy United ka la tam da shi gol ïa ka Hotshots. Samla jong ka dong ka thaiñ, phi dei ban tip ha Shillong ki la don ki nongmihkhmat. Mynta lehse kim concentrate shuh ban ong ban wad madan football. Hynrei la concentrate mynta sa ban wad sa ïa ki jaka ban shna ïa ki rehabilitation center. Ban shna ïa ki ïing ban kumno ban wanrah ïa ki addicted, kiba la ngok ha ki jingdih buaid, kiba la ïaphoh jait rukom. Te kum uwei na ki nongïalam hapoh ka Lun Sembana, nga la ïohi ïa ka jingïam ka jinglynñiar jong kiba bun ki longïing ha nongbah Shillong. La hap ban buh bynda ïa ki ïing jong lade ruh. Ban da la kut ka bynda mynta la shong ïing wai. Te nga kwah ban ong ïa phi kum ki samla kiba ïeit ïa ka football, kiba ïeit ïa ki game and sports, sngewbha pynlut ïa ka por jong phi ha kiba kum ki field. Nga sngew ban ong ba na ka liang jong HYC ngi kyrshan ym tang ïa ka PAG, ngi kyrshan ïa ki dorbar shnong, ngi kyrshan ïa ki seng samla, ngi kyrshan ïa ki seng kynthei bad ïa kino kino ki seng kiba wanrah ïa kata ka game and sports, la ka long ha ka cricket, la ka long ha football, la ka long ha ki basketball bad kumta ter ter. Wanrah ïa kiba kumta ha ki shnong ki thaw ki jong phi. To ma phi ki rangbah jong ka shnong Mawkharshiing, jong ka dong ka thaiñ ne, to ngin ïa ai mynsiem ïa ki samla, to ngin ïa ai mynsiem ïa ki kynhun kiba pher pher kiba smat ban pynlong ïa kiba kumne. Ki khynnah samla shynrang kyrpang ha kane ka por, kiba don ïa ka mynsiem ïalehkai, kano kano kaba don ha ka mynsiem jong phi, kaba don pat sa kawei kawei ka bynta hangta, kaba ong ka mynsiem bishni, kata ka la pynïap lypa. Ïa sngap bha. Na pdeng jong phi katne nga ñiew hangne ka team phin ïalehkai ka dei ka 7-a-side no. Ïaleh ñiung mut eh. Lada don uwei player uba bit tam na pdeng jong kane 7 la 7 14, sa ïaleh pyrshah mar 7. Lada don uwei player uba bit tam, baroh hynñiew ngut ïa uta u player ki ong ngin kyrdem ngin ïuh da phan da ïap. Lada uno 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 kine ki khynnah samla kiba don kata ka mynsiem, la dep leit lypa. Long kumba ong ki ktien Khasi jong ngi. Kino kino ki khynnah samla shynrang kiba la ngam ha ki lai tylli ki K la leit. Mynta lei plus ïa kaba ong i bah. Plus sa u D. 3D. Plus sa u D mynta. Nga itynnad ïa kane ka session ba ka pynkhih mynsiem sa shisien na nongbiang ba ki lait na kane ka bynta kumba la kren Vice President ne ka por. Ngi ai ka jingkitbok ïa phi baroh ar tylli ki team ïa kaba phi la poi shaduh kane ka kynti kaba mynta ha kaba phin ïa khun ïa kane ka final da ka mynsiem kaba sngewtynnat shisha, da ka mynsiem kaba thrang shisha ban poi sha ki ba kham shalor shuh shuh jong ka jingpyrshang ka jong phi. Kumjuh ruh ka jingkhublei nga la klet na ka bynta ki member jong ka PAG kiba ju don bynta bad ngi ha kaban pynbit pynbiang ïa ka madan, ïa ki jar nangta ïa kine ki kul, bad kumjuh eh na ka bynta ban ïalum ïalang ïa kine ki bilor plastik kiba don sha kita ki kynriang bad kita ki nala um. Te wat lada lehse ngim lah ban lum lut namar ka long ka madan kaba la heh. Te ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ruh ban ai lem ka jingïatreilang bad ngi ban ïalum lang ïa ki ñiut ki ñier kiba don sha ki jaka kiba ngi ngim lah ban ïohi. Bad ka jingkyrpad na ka liang jong nga ruh ka long ba sngewbha phin ïa shim lang ïa ka jingkitkhlieh namar ka jingleh khuid bun sien hi ka ïajan bad ka jinglong riewblei. Khublei shibun.